Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka Joint Action Committee Loom Jaintia ka Bakintop ya ka All Jaintia Commercial Vehicles Association, ka Loom Jaintia Traders Association, ka Hanyo Trep National People's Federation West Jaintia Hills District, ka Jaintia Youth Federation, Lembat Kamigalia People's United Front, haka arpu pratri kubunay nailar arajar arpuway, kilalit ban Sngewlem ka Ïing ka sem jang ba Cheris field tangkil kabadan Mawlai Kynton Massar Shillong kum shibenta ban kinpam bat ban pentingan lem ki halor ka Jaintia ka bas ngosi ka bakilamat hakini ki kindiat sngi ki balalay no. Nakaliang jong ka Joint Action Committee balami khmat do President jong ka MPUF uba dapoy 1 mi lalu uba paila koridor lingkot uba dairu President jong ka AJC VA uba ombormi el tariang uba dairu President jong ka JYF bat kiway kila Ïing arab ru de ka song pisa shakiba Ïing hasam jong uba Cheris field. Hagani ka sngi ka Joint Action Committee kala rairu de ka way ka sur banya trailang bat ka Ïing ka sem jong ba Cheris field tangkil bat kumjuru bat ka sur kinong Mawlai baro ka way. Yang jong ka Joint Action Committee jong ka Loom Jaintia iwan menta ka sngi kum ka dak bangi Sngewlem ya ka Ïing jong i ba Cheris field tangkil ibala bangkwa hirwa blai bat nakaliang jong i ka jingwan jong i menta ka Peni bang idon ka jinya trailang rengkat bat ka Ïing nang benta ka ni ka ichu ban ngej scam ba ka jingwan jongi ha ka ni ka Ïing wat ka long ha ka no kom ka long hi jing ai man se mi ka Ïing ka sam ban nagaliang jongi ibo ni jing ka pa ni ka Ïing idon khandiat ka jing ai na ka jap Loom Jaintia ha ka jing dai bat ka ni ka jing Sngewlem jongi ka Ïing ka sam jong pi ba ba ye kong ta ha ka ni ka por ngas ngam ba ban khot ye ba dapoy ban mi lalu bat ye ba ibalongi perajongi ba Cheris tangkil ba pimpiang ye kini jing ai Sngewlem jongi wat ka long beriro angai scam kan long jing ku ye pihi kum ba Ïing ba kum jo yang ni na kaliang ka jap jong Loom Jaintia nakaliang jong isa sisel kung bajaysi ni pampaw ga jinparam ko bajori ga government ba wat hado menta kasni aga government kum laban shim action dalam suspend yang ini binong try jong police department kibala shim sindon ga jingem jong iway na iri crowd perkar jong kabri hunyo trap iba Cheris field thank you ngi kung bajaysi ngi param ya kani ba ni dawan ang sarkar ba dai ban suspend mardor ya kani kanang ba inquiry kan ya court ba Hakabaya day bat kani kanang ba judicial inquiry kan nong ka court ko suba at kabala banay ya ka justice ya ka Ïing kasan tamang tahi na galing Yawan nami atau kasni nak Joint Action Committee jong Loom Jaintia adin bangen yo panjekran ba panipil jingwat pat ke Ïing jing yade bat gane ka kam ba ngin ya cekman nomba gane jing percha ya gane jing le jong ki polis pat kamtam gane ka sarkaru ka ba du menta kam singap ya kecing dawa badai ban suspend swa ya gitu ki polit ki badal kti ban lonru ya ka judicial inquiry ndai ka bai bangin lengo ba ka long ba ka sarkar hadu menta ka pala ban chimi karai kani ka panpau hi ba ka dan AA London ba ni government ba gani ka jingle kelut jong ka sarkar ba ni kum kisem balang jong ka Loom Jaintia ba jong ka beri hunya trap ibaro ka wei long ba ka jing trailang rangkat bat ki ba Ïing ba kamtam ya ka sur ki nang Mawlai ba dan ba kecik trailang jongi bangin penboy ka sarkar bala kumno ru ba ka dei ban suspend mardor ye kini ki polit bodal kti knang ba kecik trailang ba ka changsuk changsai jong ka jala jongi kandam nakaliang jongi Ïing sem sotlat bang pidam boro mi phim kecik si na Loom Jaintia batlayawan poi tap hodo Ïing jongi ba pitwa banyo kecik sai nakaliang jongi haga i ka nong ni ye ting pidam boro mi phi hakni ka sni bokta bat kumbang ila penlai iki presi nakaliang jong Ïing ni kwa don ke jing trailang baro kisang bahala jong Loom ke pri nyutra kumjo ki no kam snong ni kan ba snong ni stodar baro ni kwa ba kan jing trailang kan ba jing ki kan long ba ye bet bang yo so jong jing jong nakaliang jong Ïing dan kan no jing khang
Yang sembahlang ni kini nukun honru banyak trailang nampak ni isu berpenjak justice yang human juga bak Cheris tarpil tangkil nampak ni kejingja kam disuk tang baca hinjungi mereka along bakta ikejak keri berakoi. Nada kejah ni kesejah kiwil. Nada kedang kuat justice bahkan sangat dah sendal. Yang mentang ngasim kerai kum kayeng hi bang yang snok tiklang yang kesan lang kum kayeng yang baru kikan hon sembahlang hak beri nyutar hi berakoi nampak justice yang human juga bak Cheris tarpil tangkil.